Sisin pat ngapel subhaban ai ku blai pi baro ik perlok bi je ik jonga ki balong kino support dik no kersan berat ba yo ne channel jengi te ke por berat klip mat bamta na ko abeng ye ngap sa skor ko wei ki jirwai ka bang das no tenat sisa mas ngap ye ka kata ka jirwai ka bengilak ban siam kat kum na ka kasih himbok jong ka balang presbyterian her India ka nombar cispa kendai pau ka jirwai ka bakerteng ngan sawan atrai bat kamjuru na kot jirwai jong ka balang katolik hari India ka baki ai kerteng kalenti beneng ka nombar jirwai ka ba cispa arkwai ka ba ai kerteng ngayo sngau ka sur jong me kini ke jirwai ka ko weni ke jirwai ka bas tenat ba ban ruai khamtam ha pedeng jong kini ki artli ki balang kata ka balang presbyterian mat ka balang katolik on yu singala banong kedon kat tu kat ni ke jing par ha yang ke jing boi kenten ha ni ke jing ruai rei karu kom kan ut bat ka sur jong ka isriam ka ju ba thik hadu pasdang hadu bakut de suab ni yo mas ngap lang ke ni jing ruai ya menta ini sa skor suaya ka background story le ni ka khana ka badon halendat jong ne ke jing ruai ya kan ke jing ruai long balak tho da u Louis Hapsuk bodai weni ki pastor jong ka balang Methodist na Amerika u balong ru nong tho jing ruai bakrau hak snam seja praspa nya phoar long bala pen mi ning kong ya kan ke jing ruai ha ka makasin ka baki khot kerteng ka periodical guide to holiness bat long kot kum na jing thu jong u pastor era di Sankli long ba ulayas ngoning kong ya kan ke jing ruai kat ba udang don ha England bat long ba ulas sim ya kan ke jing ruai ban pen kam ha kata ka jing seng ri bai bar ka jong u hadin kata long ba ulakan thop lang ya kan ka sur jing ruai ha kata ka thop jong ki sur jing ruai bakerpang ki jong u kan ke jing ruai long ba kala long ka weni ke jing ruai ke ba pau nam ka bas ngotenat ba ka ba kinong yala barabor ki ju pen kam ha ya ka ha ke jing seng ri bai bar jong ki upastosan kili u thu ba kan ke jing ruai kala ka weni ka jing ruai ke ba trekam ba ha ke jing seng ri bai bar ha ki tu ki por na ka benta ban khot sakhmat i briu ban wan ska jing kala ka bamut lakalong hakari England lane hakari Amerika balong bagi don bon ki jing thu khana ki ba kan ke jing ruai kala kata bat pen kelai ke jing im jong ki briu long ba chisin ka ba ki dang ruai ke jing ruai ka we ni ki jing seng ri bai bar ka ba he ba long ba don we u briu ubom ju poi le ne let jing seng su lak ba ar post nam ai henrei ha ka we ka si kat ba dang ya nang ta long ba ulai sngo ye ke jing ruai mat ha ba ulai sngo ni jing ruai long ba ulah sange ken san nomor bakal kata pelat ya kedok nut ke jong u bat long banadu kata ka sniu ni ubru ula kala bamot bat phai pat so blai na ka benta ban yo ma sesin pat ye ke jing im ka bat mai pat sakoi pat ke jing jia ka ba kham phala long ba ha ka we ni kita ka jing seng ri bai bar long bala don we ubru ba kerteng Stefan bala wan sa kata ka jing seng kat ba gidang ruai ya kan ni ka jing ruai long ba utau nong yalap la itu ya kai ke bakal jia ba kata jing ruai kala kata ya Stefan hadin kata ka jing seng lang long ba Stefan la ai ta ka jing plam si mu jong u ba kata ka jing syam jong u long ba kelapan kelas sendon ji ka jing im jong u nadu kata ka sni ulah kut jing mut ban long kum utau nong bot jong Yesus Kristus ha ka jing im ku jong u ringkat bat ka tengah jong u bat ka yeng ka sam jong u hi bar ko wel long mai kilawan ban long kum kita ki bangai hau Yesus Kristus kani ka long kat tu kan ne khana spang kan ne jing ruai pan kar pat ipil lep song de so pa share like man kum juro nam klat man kum kum no sngo halor kan ne ka topik to mentang nya ngap no ya kan ne jing ruai ngayos nyu kasur jong me baduan shame ko try jong akhir hai jong ngade
中间